Meno-meno kini kisenran kim jio i o Jesu Kris ba ula ban keladur. Kinang perkhat ba uniu Jesu Kris. Ulong bay ba kenjamet. Udon bay kamet kum ubriu. Bar hoj udon. Hanrei ka dur ka basisya ka jongo Jesu Kris. Hang ni haga gospel ka jongo Matius lo na bakhat nyaw. Ka dekot baning kong ter ka pau. Ia ka dur ka basisya jongo tra Jesu Kris. Amen. Namala toang ni kong bau Jesu le yalam. Yo Petros, yo Jacob, ba yo Yohanes para jongo hakawe ka jaka ba kerpang hajrong jo ulum. Bad hang ta la pen kladur yo Jesu Kris hakmat jong kini gisenran. Ka khamat jong u te long kala tung shan kum ka singi. Bad ke jan jong u kila long li kum ka jing shai. Hakmi ru u Moses bad u Elijah lan u Elias kila pau haki dia kren bad u Jesu. Hadu kata kala pau kata ka dur ka jong u Jesu Kris. O Petros u ju ya lang bad u Jesu. O Jacob, o Yohanes, yait lang with Jesus Christ. Kila ba dia bamja rangkat, ba kila ba na sibun ki ba Jesus Christ rangkat. Henry ka dur ba sisya kim pat ju i meno. Hakan ni ka por ki sedang man yu i thamai. Kata ka dur ka balapen pau ta ka por long lapen kala dur yu hakmat jong ki te ka khamat jong u kala tung shan kum ka singi ong lambat nga. Te ka khamat jong u kala tung shan kom kasingi barki janjung u kila longli kom ka jingshai ikata ka long ka dur ka basisya jong Jesus Christ. Hallelujah. Endang ila late nang ni setay nangin sa shem yo Jesus Christ. Ba omday setia u long tang kum tu kum briu bomdan setia ka buram bomdan setia ka jingtung shan henry ka tin jom lai ong ba ka dur jong Jesus Christ ka long ka batung shan Kham palat banyak ka jing syai jong ka singi. Lebih puli naga kitab jing pan pau. Pinsa shem ya ka dur basisya jong Jesus Christ. Hallelujah. Ki khamat jong o kilong ka bakum no. Kom ki thlik ding. Pi. Ki kejat jong o kilong kum kirnong. Udon ka dur ka batang shan ka dur jong ka buram ka dur bakin jablay. Hang ni kisin randang pan pau tang kendiat. Long ba ka khmat jungu ka long ka long tung shan kum ka singi ke jan jungu ke long li kom ka jing sha. Kata long ka dur ka baning kong ka ba la pan pau ha kisin ran reg ha ka kitab jing pan pau long ka dur ka bam la shu ban pek. Long ba krau ka kata. Utau de Jesu jong a jong pi. Amen. Uta udai u Jesu jong a ba jong pi. Uba ngingin se kendu shen. Endang ila late no na kane ka pertai. Kapor kala janhi bangina syam yone. Bat minta ka we ka bangasngo komen ban ya kren bat pi. Kalong ba ningkong kini kisenran kila shobit. Hagata ka jingu i ka jongki ya ki ba mayan. Kila longkum ki ba shobit. Malong ba kila syukran rumah ki ong ba lada memon aturai tu ini tahu lai telik yang terap hang ni. Kawai Yemi, kawai Moses, kawai Elias, kamu dia Elijah, Henry kata kamlong ARM. Henry hadin kata Jesus Christ lo wan kata yaki, bong WhatsApp ting, tu yeng wong, but anda kila kendit benriu nang ta, long kim yo issue yano Henry kiyo itang yao Jesus, ong lamat nga. Kim yo issue yano ru henry tang yau Jesu. Ngakwa pa di ben keren hagade ka por yakan ka kentin ong tang yau Jesu Christ. Amen. Kajing em jeng ke bon ki briu ki klet yakane ka benta. Bon ki briu ki la ban sneu kum ni lakum no kum no ki briu kin yo i yanga. Ki briu kin yo i yangi. Bangilong ki ba kraw, bangilong ki ba start. Bangilong ki bri badan bor, bangilong ki bri ki ba la ban le ki ai. Ngilong kita ki ba de ban yo ka nam, ngil ban yo ka buram, ngil ban yo shibon ka spa, ba shibon ki ai ka protai. Henry hang ni ngi iba kam da don kam kita ki ai ke baro.
Hendak ke badan kam tam kalong ban yo i tang yau Jesus Christ. Hallelujah. Anami issue ya Moses, anami issue ya Elijah, lanu Elias ke maang ni, hani ong Elias tang baka jingmut ke jong jokane ke tin Elias hi kalau tahu Elijah. Anami issue ya Moses, anami issue ya Elijah, Henry and yo i tang yau Jisu. Namar ulong badai hok ban yo ke buram, ulong badai hok ban yo ke jiro, ulong badai hok ban yo ken ya ke baro ken ka buram ka jiro barka nambat na dong sidong deben yo do Jesus Christ. Amen. Di nama kata halor ka ne ka bentang sngo ban ang ngin kam yo i ken yo Jesus Christ haka jem ka jungi. Ha ki breu ki yo ya ka jing pen kia tungin ai borbor ka nam shau Jesus Christ ka buram shau Jesus Christ. Amen. Ha ki breu ki yo ka jing pelait kinyo kano ka jingkar khu na blay tongin am ai ka brom shaw briu hare tongin ai ka brom shaw blay une u yo anes nong penaptes ha ka begesngi haba kran spangu Jesus Christ ong ini kintien ka daya u ban man kraw bat yang ban man rit kata kalom ka jing sutu jong ki briu ba u blay u penan kam. Amen. Kajing so tu jong ke breu ke ba ublei upenan kam. Ke breu ke ba ublei upenan kam. Kim jiaro yelade. Ke breu ke ba ublei upenan kam. Kim ju kwa ye ke brom yela jong. Henry ke breu ke ba ublei upenan kam. Ke breu ke dei ke breu ke ba penrit. Ke belong humble ko ang tin prank. Ke belong humble ke penrit yelade hakmat jo blei. Kim ju kam yelade ba kilong ke ba kraw. Henry ki kam yala de kilong ki beret. Bar ki penrit yala de da ka donor ka bakut. Kam day ka jing sarong sngurit. Henry ka day ka ta ka bakida don ka donut ba penrit. Hakmat jo blay. Henry ka juga por pade ki long ki breu ki ba kuwa ban job ye ki men simba kodor. Henry ban yala persya yo soitan chisindon. Amen. Ti ngine puli ngine por sa kawai ka benta. Kumala tohang ni betang yaw Jisu. Mo? Day yano day tang yo Jesus Christ marway. Tiya puli ga por sa gaway bar ka jaka. Kabe thu kong ba ngin pet ban ngin kemi tang shaw Jesus Christ. Unong penlong ba no penjanay ka jingay ka jungi. Hebrew wala nang ba khat ar ka de khot ka ba ar ka ong ini kikintin. Da ka ba kemi shaw Jesus unong penlong ba unong penjanay ka jingay jungi. Pet hang nega tin jo like a Quran. Baginam kimi shano. Nginam kimi shaw Moses. Nginam kimi shaw Elijah lanu Elijah. Nginam kimi shaw pastor, nginam kimi shaw rangba balang. Nginam kimi shaw no uno teman besan. Lanu wei rangba haga balang lanu heka niam. Harai tongin kimi shaw Jesus Christ. Balong no penlong bonong penjanai ya ka jungi ong lambat ngai ne ke kentin da ke ba kemi shau Jisu unong penlong bat unong penjanai ya ka jungi tang ma u bala ban pen kelai ka jem ka jungi bala ban penlong bala ban penjanai ya ka jungi haswa bangin let ban ya kendu yo tra Jisu Kristus sun beneng. Amen. Namar ubreu umla ban pen kelai yo breu. Bar ubreu simala sa dia ban jaus nam na kamda weipat ubreu. Henry di tangu Jesus Christ marway. Bala yap loading penal jaus nam ang tay. Bala kenya ya kajing kenya ban aingu isyo blay na kamda jongi ki breu. Ba menba ngingi long kinong pop ong kaktiin ka jo blay. U Christ ula yap pli na kabanta jongi. Hallelujah. U Christ ula yap pli na kamda jongi. Menbangi long kinang pop o Kristo la yap pli nam ta jungi ang tin joblay. Nagada ka daw kanyin kimi tang shaw Jesus Christ. Unang penlong banong penjanay ya ka jinget ka jungi. Ka day ka ta ka daw. Bangim don ka man yu i ano Harengin yu i tang yu Jesus Christ. Amen. But hakaw ka singila da pinang ban pet shaw Jesus. Pinang ban kimi shaw Jesus Christ. Balong unang penjanay ka jinget ka jongpi. Utrai un penburam ya ka jing em ka jongpi.
Namar pinam yok buram syu ma pin rei try Jesu yok ke buram. Baro cispa na ke cispa un yok ke buram. Haba ma pi pit shekri oblay, haba ma pi pi IT oblay, haba ma pi pi duai oblay. Ngani tu pi oblay un da don rekat ado kerkui ke jem ke jompi. Amen. Ngin ino no ke jing sarong. Ino no ke jing so krau ke jing long meng. Bangin penrit ila de khmat jom oblay. Ublay ukwa bangin penrit se o hang tate unyo ban pen kami ka jem ka jungi pikan maun em nang tuna gospel Matthias lenong ka ba khatway ka do khat ba arfu prater ter wong to wan hanga pi baro ki ba thaj ber ki ba khia ka jingkiet dengan pen jem ya pi nang ta shi wong to shim kalang kor junga pi to ikairu nanga na ba nga ubalului Berbaret haka dono te pensiam kebaja thaj kemen sem jongpi nga uba loy berbaret haka dono te pensiam kebaja thaj kemen sem jongpi labi kwa ban tip u Jesu longkom no Jesu hang tu pin yo i yo Jesu Christ ya ka dor ka jau Jesu ya ka jing loy ka jau Jesu ka jing ka cita ka jing red ka dono ka jau Jesu Christ kamung nga uba loy berbaret haka dono kamu bas ngoret haka dono te pensiam kebaja thaj kemen sem jongpi haleluya ping deben nang ban pen red hakmat joblay kuma Jesu ulong basing red ngirung ilong ki basing red amen te nang da shushu haba pi bat manga ngilong ki breu ki bala khmi jo Jesu kuma ong mane un penjanai ka jinget jungi nama kitin joblay kong klem ka jinget amla ban pen sobhayo blay amen ublay kwa yang aya pi ban nge kanega jingai ka jiada ka bayo sngew ka tin joblay rom chi pho khat nyau ka krene kata ka jingai ka jiada ka bayo sngew ka tin ka joblay bal ka juga por haba pivi don ka jingai ka tin ka joblay kong ki ke baro ki ki bala yau to bangai ong lang bat nga lada pila ban ngai ke baro kilong ki bala yau to bangai ki baro kong ki bala lada pi pila ban ngai ti nama kata bangi don ka jinget lang bau Jesu Christ bar ka jinget ru ka de ka jinget bar penjanai bha ke baro kilong ke bala apa pi duai ya ki pang stom kini okhya ha pi le ka no da ka jinget ublai un da kerku da buram ni da ka jinget jongpi shushu ka wei ka bau ngakwa ne por bin ai ka da ka jing pen so thu ye pi ka long ba tin jublai kong tu ye la persya yo soitan Henry depan ko ngu ila deu blay usaitan un peri apno na pi Jacob lenang basau chiti jong Jacob lenang basau kada khot ke ba henyau ko ongkom ne nama kata to pen ko ngu ila deu blay Henry to ila persya yo usaitan te un peri apno na pi ong lang bat nga namar kata to depan ko ngu ila deu blay Henry tu ile persya ya soitan te un pet yap no na pi ngamat pi ka kam jongi kalong ba ngin pen ko ngu ile de ha oblay kamut pendamret leng ba ka jing duai pendamret haki do no jongi sa oblay Henry ha ka jo ka por ya le persya da ka bor ka jong blay ya soitan te soitan un pet yap no na pi amen kijing pang ke bawana soitan be no ka tengu Jesus Christ Pinlesibun ki da ka bor jong Jesu Christ. Ong amen. Marcos lang bakan riu do kat nyo kat prabi kan mau ongkom ni. Kini ki dakru kin but iki benget ya ka kertenga jong akina be gik sui. Kin krene ki threi batamai kin ra gi besen la de pindi e ka penyap kan pen sniu ya piken kin bukti hagi bapang bat kita kin khia. Pi kini baro de ka kertenga jong Jesu ka ba donbor bat ka pen khia ka pelai ka bek suit badana sidang ngingi sulong tangki atiar bangin le ite ki bro daga kerteng ka jong Jesu amen te ngin ai berbor ka buram so blai te nala susu ngin penret ngin pendam ile so blai ko belang tu pen ko ngu ile de blai ile persya setan un pet yap no na pi ngan puli biang sa kawai bede umba kongkom ne Chiti benen kong o Petros lan basan kade khot
ban riu ban nyau terter ongkom ni to pin rit yala de na magata hapo gakti ba kraw bor ka jong oblay bon yo pen kraw ya pi hakaya ba bit daga ba bread halor jong u ya ga jing kuslai jong pi baro naba usmar sukher ma ush phang jong pi amen to pen rit yala de hapo ga sangti ba kraw bor ka jong oblay bon yo pen kraw ya pi hakaya ba bit ong lang bat nga pen rit yala de hakamat oblay ti un pen kraw ya pi hakaya ka ba bit kamut kaya ka ba piang pa boleh tip ya kata benta haba pila pen rit so oblay un pen kraw ya pi hakaya ka ba bit ngumdon kaman kerki ban yo ya ka buram omdon kaman kerki ban yo ki ay ka buram rei kang kam tame pen rit yala de so oblay un sa ai ya kata ka jinglon kam jong pi hakapor wa piang pi nagta daw ngide ban shania hoblay haki ke baro shania hoblay lapang sitom longkom noro pin shania hoblay amen ai ngu sa ko ka bentana ka tin ka joblay kong ba ublay u ai pi o man simakot utaman simakot badan po jong pi ulong kam kraw ban yau tawan haka pertai ka bamut usaitan tunya puli ne por chiti bane kong Yohanes lenong ka saw bat ka de khot ka saw kan ongkom ne mom we Yohanes lenong ka saw do ka saw ongkom ne ma pi long na oblay ko kun heb de pila job yagita naba ulong uba kam kraw uba hapi ban ya uba haka pertai ong lang bat nga naba ulong kam kraw uba hapi banya uba haka pertai ka jingkali kalong uta badan po jungi uba long kam kraw nga kwa ni tu pi dai kata kan u Jesus Christ udan po jungi umen semakot udan po jungi amen nama Jesus Christ wang ba kat ki bala pediang u lai balong ki kuno blay kom tangi pediang Jisu dono jengi ngilong ki kuno blay ka baar Jisu Kristus wang to pediang yu men seba khoi kom nangi pediang men seba khoi ya dono jengi kom ta ngidon ru ka bor nama balai nama ba ang ru kam apostol nama neng kong dekat ba pra pini diang ka bor endalawan men seba khoi pi hang ni haka siti ka jong Yohanes bede saw wang ba ubakam kraw utaba happy ban ya ubah haka pertai namar kata ka tikena klong ba uba dana po jingi de Jesus Christ de men simakot de blehi udon haka donut jonga ba jongpi amen uba dana ka pertai ba de ude soitan nada ki suji kray ki ki bas new ki bana pertai nama kata ngid kam kraw mangi kam kraw ta badan po jungi ban yo badan haka pertai nama ngidon yo blay ngidon yo Jisu ngidon men seba khoj jobu don jungi nama kata ngidon ka bor ba kam kraw kam dei ka bor jungi re ka bor jong blay badan hapo jungi na kata daw wat ki ba pang ba sitom ki khia ba duai ba sibun ki laban ja namar ka jing don jong Jisu bat umen seba khoj hapo jungi anget pi barok pindan amen dua jur shajing dua itilur choblay ba pinang yo shu ya ka bor pinang yo shu ya ka jing tray men sema khoj ha ka ne ka balang ka jongpi maki happy baro iwei po baro badan hangni ublay uda pen kam shisha ublay da don rekat pen hem ya ka ben sim ka jongpi ba pin yo yat cha prang ha ka kam ka jongblay amen worshiping don mano ba shifting lesi pi shifting ik suj shifting ik rengai pi shifting hapiat marwe ha klau pi shifting hapiat cheno ngan ong apdeng jongpi kam krau utabadan hapo jongpi ban yo utabadan haka pertai omdan bala ban job ye pi namarba u Jesus Christ u don rekat bat pi amen ulakularu ikan kentin ong hakme nga long ringkat bat pi halaga sngi hadu ka waino ka pertai nama ka tawat shifting duai pi ai ka jingai ublay ul IP
ya ka bor lai pi ka jingai lai pi ya men sim khu lai pi na dau sidong nama kata ya ka bor jong lai penrit ile chob lai baru play pen kam ka jing ko jong fi te nganam pen jrong tu ni dua lang ane por ti chob lai ile di simen ko pa jong benengan ka por ngawar khmat jame haga kertenga jong tra Jesus Christ bar Nazaret tra Jesus e jong aga longa por ka bahatam kaniga snamba thamai ka bahatam bara blay yo tra ka ba ki ngej ko Jesus be kinyo tra Jesus e banai tilot sheme ken try la ka jong ka jingem tra Jesus kan mau ye ki try ha kaniga jingem ko tra Jesus ka balang tang si por ni per thai ko tra Jesus e jong a try ngin IT la ka jingem tang sheme ken try mami try ba tang mami hi ba di hok ban yo ka buram bari hok ban yo ka jing mani bari hok ablay ban yo try na dong sidong mami try Jesus melos em jugis em melo blay ban bor melong ablay jo try ka bo jing pen em ka bo jing men kia ka bo na shir go try nginam shep tingi ki su ki krai nam shep tingi de bol jing domra namar kham krau ta badan po jingi ban yo ba don ka per thai ko try Jesus ba khodar try namaga tagen try Jesus e jonga ken mau ni ki khon jame badan hang ni ko try Jesus e jonga try bagine tilot ilaka jonga jing e makhmat jame kinai tilot ilaka jonga jing e makhmat jame ken try o ken shani hame ken try Jesus e jonga try o ken khimi tang shame ko try ba khodar ablay ken khimi tang shame ken khimi tang shame ko try Jesus e jonga try ken khimi tang shame balong unang pen long banong pen janai ka jinget jongki ko try ablay jong try ngakwa go try ba kinum pet shano kinum pet so briu herigin pet tang shame ken try ba khodar ablay jonga try Jesus e jonga ba kinum yo I no na kinum I tang yeme kan no ko long ba ha hapdeng ka berteng yo I yeme hapdeng ki e ke barang yo I yeme nginum yo I ki e ke barang dai tang yeme try Jesus ba khodar try ker khu ye bara ki khon ki jame ken try ba khodar hallelujah kadang Jesus Christ amen.